neng kong ngapen pau ka jing sengu ya ublai ubalong unong pen im ubajudon rangkat na kabanta ka jing ya lenti jongi kibreu bat kumju yang ha teng ai khublai ru ya phi kilok ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong Jesus Christ ubalong unong pen im bat unong siuspa ba i jongi khandiat ngin ya pej bat nga ya ki katto katne ki khot Bible ki bakersan bat ki bapersa sapang ka jinglong nong yalap ki kenthai balai ngapen mi ya kane ka jingkeli kumne namar ki don ki balang hapo ka perthai ki badon ya ki nong yalap kenthai bat don ru ki balang ki bapersa ban long nong yalap ya ki kenthai pej menta bat nga ka sithi ka baning kong sha Timothy ka lenong ka ba ar ka khot ka ba khat ar ka ong henre ngam sha ya ka kenthai ban hikai lemne ban yo sansar halor urang ba henre ban long ha ka ba ngap jar hang ne ngis nguthu ba upol ukhang persa kat ba ha ka rom khat riu ka lenong ka khot ka baning kong bat ka ba ar upol uong tenga ai ti ya ro happy ya ka phibi ka parabange jongi ka balong ka basan jong ka balang ka ba ken khria ba phin yo priang singubha ya ka ha utrai kum ba dei biang ya kiri khoi bat ba phin ya rap ya ka ha ka ei ru ka kam kat ka ba ka sngew don kam napi namar maka hiru kalong kanong sumar ya ki babun bat yanga hiru hangne kami ka jingkeli hato kane kamlong ba upol ukersan lada upersa balai ong ya ka phibi ngan i swa hangne tementa ngin ya pej pat wei korin kalenong ka ba khat sao ka khot ka ba lai pheu sao bat ka ba lai pheu san upol u ong biang to ai ba ki kan thai jong phi kin ngap jar ha ki balang namar om semsa ya ki ban kren henrei ban pen hapo yala de kumba ka hukum ka ong lai pheu san henrei lada ki kwa ban nang ki ya kin ya keli ha ki tengah jong ki halaying namar ka long ka ba klem akor ken ya ki kan thai ban kren ha ka balang kaneru ka pen i ba upol ukhang persa kat ba ki kam ki apostol kalenong ka ba khat phra ka khot ka ba ar pheu riu unete ka bumut u Apolos ulas dang ban kren slur ha ka sinikok henrei haba u Aquila bat ka Priscilla kila la sngew ya u kila ya khot ya u Shaki bat kila ya batai khambania ha u ya kalenti ublai kami biang ka jingkeli hato kane ka khot kampen i ba ka kersan ya kaneru ngan i swang ne tongin ya yat biang sakhmat yo la se upol ukhang ya ki kan thai ha ka wei Timothy ar klenong ka khot ka ba khat ar dei na ka ne ka khot Genesis lai klenong ka khot ka ba khan riu bat hakata ka bri ula ong da ka ba penroi ngan penroi ya ki jingpang jong pha bat ya ka jingseng khon jong pha ha ka jingsitom phan kha ki khon bat ka jingkwa jong pha kan long sha utnga jong pha bat u un sumar halor jong pha hato dei sisa nakan he ka dau ba ki kan thai ki ha ban pen hapo halor usen rang ya sha ngan sa jubab ya kine ki jingkele ngan ya biang sakhmat pej Lukas kalenong ka ba ar ka khot ka ba lai pheu riu ka ong ladan ro ka wei ka briu ka ana ka nong ya thulpa ka khun u Phanuel na ka jaj Asher ka bala slem karta ka bala syong bat utnga tang hen nyosnem hadu ka jinglong soti jongka shu
ar kis im kalenong ka ba ar pheu ar kad khot ka ba khat sao kumta u hilgaya lengdo bat u ahikam bat u akbor bat u shaphan bat u asahia bat kilalej ha ka hulda kan nong yatulpa katanga u shalom u khun u tikba u khun u harhas u nong sumar kijan kate kalasyong ha Jerusalem ha misna bat kilayakren bat ka hatu ka ana bat ka hulda kimlong ki kenthai bat kimlong kinong yathulpa shu shu Galatia lai kalenong kad khot ka ba arphe pra ka ong kumne la don ujiu lemne ukrik la don umrau lemne ubalai loj la don senrang bat kenthai namar phi baro phi along uwei ha ukris jisu kabamut jisu ukwa bandon ka jing yalong ba mari rengkat te mentah ngin jubab ka jing skap jar upol bat ki wei pat ki sakri ki jong utrai ya ki tei ki khot ki bekersan ya ki kenthai ka deil ase namar ka jing bu bat ka jing jit ka jong ublei bat ru ka jing khang ka ar Timothy lai kalenong o ar kalenong kad khot ka ba ar phulai bat ka ba ar phu sau Henry ya kita ki jing ya saj ba bi bat ba pathar to kenno haba phimtip ba ki ya penmi ki jing ya nia te kam dei ken ya usyakri utrai ban ya nia Henry ban long u bajemnut ya ki briu baro ubanang hikai ubasya jem let's say la bandai na kanika ketin na kanika khot ba upol usnga usalia ya ka ban penmi ya ki ki ban long ka jingklumar po ka balang kumta ula sukun let's say bat sem la kren ya ka phibi bat ya ka priskila bat kumju ya kineki no yathulpa kata ka hulda bat ka ana tementa ngin ya phai biang wat la kata kamut pat bagi kenthai kin long kham halor ban ya kisen rang namar ki babun hi ki khot ki kai bagi kenthai ki dai ban pen hapo halor usen rang kum ka Ephesus san kalenong kad khot ka ba ar phu sau bat ka ba ar phu san Henry kumba kata ka balang ka pen hapo yala de ha Chris kum taru ki kenthai kin le ha ki tanga jongki ha kita ki ai baro kisen rang to i yala ki tanga kumba ukris ru ula i ya ka balang bat ula ai tino yala de na ka banta jongka bat wei korin kalenong ka ba khat wei ka khot ka balai Henry ngamon ba phintip ba ukhli ubriu baro ulong ukris bat ba ukhli ka kenthai long urang ba bat ba ukhli ukris de long ublai namar kata upol ukentu ban long kibayatli pe wei korin kalenong ka baning kong kad khot ka bispheu tenga karpat ya phi ko para banget da ka kerteng u Jesu Christ uba utra jongi ba phi baro phin ya kren ya kaju bat bakin omlong ki jing ya prat hapdeng jong phi Henry ba phin long ya ki bala pen janai lang ha kaju ka jing mon bat ha kaju ka jing perkhat dei na kanika daw ka ketin ka jong upol u khot se ka jing long jing man ka biatli khnang ban lat ka ta jing ya prat ha ka hapo ka balang wat la sibun ki don ki ne ki ai ki jing penyat halaka jong rukom Henry u khot bangin long kita ki biya mut ya ka wei ka jing mut kata ya u Jesu Christ ban long ka jing ngai bat ka jing ko ngo kadai ro yang i kum ki banget ba wat lah pedang si bon ka jing ya lenti jongi ngi ha ban mat nang nei sakmat wat ya kata ka jing ya thu bakla Henry
ngidai ban skem tang hala ga jong kanong rim kadon jing ya pher ayu sepanggane ka banga ai ya ka ba long pastor ki kentai bat ki bom long pastor namar ki don ru ki balang ki ba kersan ya ka jing pen ngam lani ka jing pen baptis da ka ba pen ngam bat don ru ki balang ki ba susan rej ha ka ba pen baptis lani ka sakramen tika don jing ya pher ayu ka don jing mut ayu bangin tuat lani ngin wo dong ya kane henry tang ka wei kadai bangin skem tang ka jingej namar ka kul ka jongi hi baro kadai ya u Yesu Kris ban long ka jing pen im ne phim jutip bala jit ya ki patemen jongi na ka jinglong do sha ka jing pen im tang namar ka jingej bat ka jing ko ngu hato judon mo bahok em ong ka tin don pej rom kalanong ka balai ka khot ka basipeu ka ong kumbala tho don ubahok em don uweiro dei tang blai lane tang kupa ubah jerong ubala ban long uta ubahok bat ubala ban bisar ya ki pop jongi baro amen.